Meanwhile, 5 candidates from the United Democratic Party also filed their nomination papers today in Ri-Bhoi district. The UDP candidates included Eddie G. Kharbani from Umsning, Lee Bare from Jirang, James Silyang from Mauhati, Balajit Rani from Nongpo and Napi Shisha Marwin from Umroi. Speaking to the media, the candidates expressed confidence in their prospects for the election. Hakini kitem kibralik kipaiba bun kimat kicing Hakani katem ta kipaiba kijit nga kakam ko pokongsan kamar ke bang juong abang i cek brio pokongsan te tadi ga dis konsil abang insyo ko dis konsil kumnu bante lakam ya kata ya kita ki riti dustur gujungi kumnu bante lakam ya kata ka bangintip ya kata ka identity jungi jinga mi biang jonga sai sen kadau kolong ba hakini kitem kibralik kipaiba bun kimat kicing la kide hakinu kinu ki banta lagi kam jaka puta la kide hakinu kinu ki liang re won na liang ga bede kini ki blalit kini ki andisi blalit kim sam na don kanu kanu kacing bakli antai ki ba man ka aru kade ka wei kacing mi biang ka chonga kalong na ka banta ka safety jong ki ba hi khamtam jong ka bri mi trap ki brahoi ha bede bat kini ki khandau siap ha bede bakarti ka dusur ba ha bede ba sinshar khadar hakani katem ka baladep hakabakum ka UDP ka yo banyalam ya ka isi hapo district council kung ka jaj benriu nyala man penurlong ya kimat ki bakongsan aga baide ba khndo ka siap riti ka dustur ka sensyar khadar tenrai ka bangidan hapo jong ka hasil autonomous district council bat ngi kmilenti ba ki pajba anong song snong jong ka Ri-Bhoi district bat jong ka khasi hi bro kawai ni kermenskhem bakin ai ka jingkersan halor kini kimat ki bakum ka parti inala man pendep